khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingkwah ïoh kam ïoh jam jong kino kino ki kontraktor la ka long ban pyntrei ïa ki surok bad kiwei kiwei khlem da lah ban pyndep, ka long ka jingduhnong kaba khraw ïa ki paidbah. Bad kane ka ktah ruh ïa ka ïaid ka ïeng, khamtam ïa kito ki shnong bad ki thaiñ ba ki dang donkam eh ban ïoh ïa ki surok kiba bit ba biang. Ka surok lyngba ka skim Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana kaba 2 kilometer tam na Mawdiang sha Mawkyllon, Mawshynrut Civil Subdivision, ka dei kawei ka surok kaba la sahkut mynta wat hadien ba u kontraktor uba la ïoh ban pyntrei u la sdang mynta la 3 snem ei ei. Hynrei kaba pynsngewsih ïa ki paidbah nongshong shnong jong katei ka thaiñ ka long ba namar ka jingsniew ka surok, kim banse ba kin hap ban mih paidbah ban maramot hi ïa katei ka surok. Wat la katei ka surok ka la don hapdeng ka jingmang pisa ban pyntrei bad siang rong lyngba ka skim PMGSY. Ïa kane ka surok la tip ruh kum ka Nongjri to Mawsmai Road. Na ka liang ki paidbah nongshong shnong katei ka thaiñ ki la pynpaw ïa ka kyrwoh khubor ha kajuh ka por kum ka jingpan jingshai na ka sorkar bad ka tnat ba dei peit ba katno snem kan shim por ban pyntrei bad siang rong ïa ka surok kaba tang 2 kilometer tam. Na ka liang ki paidbah nongshong shnong katei ka thaiñ ki la pynpaw ïa ka kyrwoh khubor ha kajuh ka por kum ka jingpan jingshai na ka sorkar bad ka tnat ba dei peit ba katno snem kan shim por ban pyntrei bad siang rong ïa ka surok kaba tang 2 kilometer tam. Kaei kaba la pynlong ïa ngi ba ngin ïa mih trei kumne namar ka jingjot raphai jong kane ka surok, ka jingpynslem, ka jingpyntrei jong une u kontraktor ba la pyntrei kane ka surok, te ka shem jingeh ïa ngi khamtam ha ka kit ka bah, khamtam kiba pang ki shitom namar ngi don tang kane ka lynti ban leit sha Riangdo Hospital. Te na ka liang jong ngi kum ki nongshong shnong ngi ïa mih paidbah hangne na ka bynta ban maramot ïa kane ka surok kum ka jingïarap lem ïa u paid nongshong shnong uba leit, uba ïaid lyngba kane ka surok. Bad na ka liang jong ngi kum ki nongïalam ngi pynpaw ka jingsngewkhia namar katkum ka jinglap jong ngi, ha ka jingthoh ha ka signboard kaba la thoh ha khmat ha ka jingïadei bad kane ka surok PMGSY, ka amount lane ka sanction jong kane ka surok kaba don 2 kilometer shiteng ban pynsiang rong, na ka liang jong ngi u paidbah ngim tip. Te na ka liang jong ngi ngi kwah kin ban tip katno la sanction ïa kane ka surok 2 kilometer shiteng, khnang ba na ka liang jong ngi ruh ngi sngewhun bad na ka liang jong ngi kum ki paidbah ngi sngewthikna. Bad kawei ruh ka jingsngew jong ngi ka bym lah ban pdiang na ka liang jong ngi ka long katno ka sanction, nangta mynno la sdang ïa kane ka surok bad haduh katno kan pynkut ïa ka jingpyntrei jong kane ka surok. Ha ka jingïohi jong ngi mynta la pyntrei la 3 snem tam, katba ka jingsiang rong la antad malu mala tang 100 meter tam ei ei. Te na ka liang jong ngi ngi kwah kin ka jingshai katno snem ka sorkar ka shim por ban pyndep ïa ka jingsiang rong ïa ka surok kaba don tang 2 kilometer shiteng. Te na ka liang jong ngi da kaba burom eh ngi kwah ïa kane ka jingshai na ka liang jong ka sorkar shim por katno snem ban pyndep ïa ka surok ban siang rong tang 2 kilometer shiteng. Nangta kawei ka bynta dei ban da thoh thikna ïa ka amount ha signboard khnang ba na ka liang jong ngi ki paidbah kin tip. Bad dei ban da thoh thikna ïa ka jingsdang bad ka jingkut jong kane ka surok khnang ba na ka liang jong ngi u paidbah ngi sngewhun. Te na ka liang jong ngi ngi bym banse ka jingshisha, ngi la sngew sting namar ngi la lait, ngi la ïoh, ngi la sngew kyrmen ba kane ka surok kan long, kan ïoh siang rong noh, hynrei pleng mynta la 3 snem ka jingap khmih lynti jong ngi ka long lehnohei. Te nangne shakhmat ngi kyntu ïa ka sorkar lada ka mon ban trei, trei pyndep noh ïa kane ka surok jong ngi shane khnang ba kan long ka jingïarap na ka bynta ka leit ka wan jong ngi. Te ngi ïa mih hangne kumba nga la ong mynne na ka bynta ban ïarap ïa u paidbah khamtam ka pang ka shitom. Mynta te na ka liang jong ngi ngi ïa mih kumba 18 tylli ki shnong da ka jingïamynjur lang ngi ïa repair malu mala kane ka surok tang ban lait kali ha ka por tlang. Te na ka liang jong ngi ngi ai kane ka message ka sorkar, ko sorkar ba don burom, kumba phi la ai bha lem ïa ngi lyngba ka skim PMGSY kaba don tang 2 kilometer shiteng mynta, pyndep noh khnang ba kan long ka jingïarap na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong jong ka thaiñ hi baroh kawei.